ka jingja jong ka jingsha thambor ki paiba nong song snong ki bodon ha ka thai mukro ka bahap apo West Dental Hills district kamsem la de ka barang thamai henre ka de ka juja man ka por ba ki paiba ki sha panding namar ka jingwan rung na ka por sa ka por jong ki pulet bat ki bor sarkar ka asam ya ka ni la pin sngo do mele ka mau ko yaw ba nu jor ki sungo hak jinglai ban snolem jong ka seng United Democratic Party balalam khamat do president rangba uba met ba lingdo ka bala sanran langru da ki nong yalam ka UDP ha ka jidan lang rangkat bat ki amali MDC ke parti UDP hadian ke jingsha set yap kisan ngut ki brio ki badai ni kinong song snong ka snong mukro haki pulit jongka asam habai kran bat kilar phai ko bor u ameli ka thai ba nu jor ki sungo ulapun paw ya kani ke jingja kam de shu ke jingja ka barang thamai hanrei ka dei ba man la ka por bat halor ka niu la debru ban psngo sak yeng da bar thawan ka jala phi ha jingsha ba kan ke jingji am ka jingji ba ka we jingji ba snau si ya ga National Mukro, National Mukumjul, Constancy, the state of Broadway. Kini jing shakim long chu jing but my Hagabu, Boplig no Shong Hongday. Gradually can do in an posh poor, but Nagalian Jongaru, the Pashang ban race and issue of assembly. Not upon some of a posh of porridging a buggy, no Shong Giman. Pet Jingiagas Tangmanin. Kajing Kem Joki, Pulit Assam, your line with key innocent civilian. Agar jingkem ya kita lain gut ki innocent civilian ki paiba jong snow mukro ki wan kem hang ne pu snow pu sam jong snow mukro ki snow dom kata nak ta dau ki mi paiba nam ta jingmut bat light no ya kita ki lain gut agata agar kom baga jian no kan ki jing boro ni negalian jong penrem ni ki jing le don bor jong kasam but jing kuat dengan yang jangan kumno beron keti akan jing cia ki de bengan akan kendon pat de ban pun stom jor ki de ban supen lai ai nama ladangin pen lai ki ne ki jing cia kin wan cia biang kin cia biang kumba ki le men ne sin pi maga jing blame ke jing keno jong sarkar asam kala ban keno haki bon gurkom tangba ke jing sedang jong ka jingji menin ka debek ka jingkem ya ki laingut ki innocent civilian ki badang wan na lengkha ki wan ga way ka morti 800 but hagata ka morti 800 udon lang bat ko ba te habagi poy hang ni usu ya dom kulit asam us penpai ya ta ka yit jong ta kali usu patan jubor kita ki laingut but hagata ka jingji pat sudon bog bo driver wi phet te us habban su buri ta ka kali sate khamsti surum Kamdan jing ide berkata ke timber isu dekan ne baik ide tangga high handedness jong pulit jong asal kamdan jing ide berkata ke illegal timber kini kila de ki jing jie ki ba jia almost on a regular basis kamde isu jing jie berang su jie menlin ne ba pli ki nong snong ki ba don hang ne po thain block won lajan ka we pa we ki snong kamdan ka ba light ne kum gini ki jing jie upai ba wahab ansu siu itagi khajana haba kit yu kubar hapsiu haba kit i phrang rapki hapsiu haba kit i giding nam taban pendon kam hiyeng ro hapsiu tagmut kanni kala long too much fi tagadang nang lian jonga kupnong mikmat jong ni gathang hadin jong ni jingji ga basangsi ngakerpat jor ika government bat insim khieru nang lian jong party ba kumno ya jing e jong ginong song hagani gathang blogwan ni deben wat no yata gilu solution nam taban wanra ga jingchong su chong sai par ka jingchong sungai nya pedang kini ki nong chong jong isni kini nong chong nang ni napok mukro baro ki bon ki bidon lang khas te chupo kini tan sini serum te hang te pat kham serum don kumba sa like lom tar i don ga we ga forest chik kit jong ga asal te hang ta gi haban si ha ki wan kit yu kubar hawan hapsi hang ta ha ki kit yu flang hapsi ha ki kit gi ding ro hapsi kiding ni kran ni timber wood ndi ki ni kran ni firewood te ya gitar ni dang haban si te kani ngala kran po sembling bat ngala dep pen snguru bakadon kum kata ka jingjia bat hadu mentaru kadang jai peteng ban jia kum kita jingjia ki extortion nagaliang jongga forest asa nagaliang jongga ngala persang lut bat nganang jai peteng hadu baganda yo yaka result ka babha bat ka ban pentikna baki nong snong hagan ga snong bat hagan ga time block one kin yo iga hok kumba ki we kin nong snong jongga megalia ki yo nim dei shu ban mat ikum gini jinge barka asam gam dei shu ban pendik man penwit yaki nong snong jong
Nakaliang ba medba lingdo ubade presiden ke UDP ulapun pau ba kalong ke ke ba omla ban priang ba kumnu ki pulit ke jela Assam kila ban kuntur syadu ke snong klam da pentip sekibor prinya jong district Kita hakama kita ki nong snong jong ne ka snong mokro sanmot kimisim doki ki do no hakaba kila sya ban siap yap hakane ke cakah noi kalong ke bomla ban nget ke bomla ban priang ba kumno ki pulit banaga liang jong ka Assam kila panon tu seru ni pot ubahang ni hai daradon kilo ki benta ki bana kaliang jong ka Assam police ki dan kam ya ka ban kem lane ban bat ino ki dei ban pentip ki bor administration jong kata ka district ka bahap apo ka state itu kawamot ka west kasis west Giant Hills kawadan hajuwai dengan ba ki lat jing pentip na kalian jong ki kenang ba ki nyok ya kata ketinggalan kung bajuman borbor haba idon kinu ki kenu kendam apa dan ki artli state na kalian jong ki no susno tingiu i ru mentasi kalian mengira benjong ya ki southly lightly long yeng nama abang ye keduk igi bahayeng basam ni sungthuk pa kani ke jinja ke jaman la kapor bat kawan ra ka jing chong sir ya kini kino susno ibrahani ya dong tan jong gani ke area sini ni yo ru ya ka jing penchai menen la ka den jong i MLA jong ka mo ko yo consultancy iba no jor iba don kat bangi iba lawan menyelami syakini ke jaka kalong kesin ke ba ngkong bangi nyui ba kane ke jaka hangne kalong ko ni ke jaka ke ba na kaliang jong kipai ba ki kendo i ke jing jong kina ka pos ka po te kalong ke ba susi bat ke ba lapen wanra sisa ya ka jing susi umde tang ke ying kesam jong gitu kilong ying ke be kendo i ke jing ndrei wat iki nong susnong jong ne kedong katan bat iki bon balang ki bade iki nong susnong jong ka state ke jong bat hawat na ka pos ka por kini ki jingja ki ja ha ki thain border ki bade bat ka Assam te ndrei ni dei hi lakung kuno ban ai ya ke jing ya dakat bala na ka benta ki nong susnong jong ka state ke jong ni sungthuru ba na kaliang jong ka home department menen hadin mangila yo ya ka jing batay ba jing pensai na kaliang home minister ba lakwen roboy ba ka jing sisa kila da bu ya ka program na ka banta ban set up no ya ka border police outpost hangni hapo kane ka than na ka banta ban ai ka jing da ba ka jing song sangai yakin ang susong jong nagdang utan. Teka long kay ba sungsi ba shwa kata kini ki wanja wan long. Te mre ngis kam panang ngis kaman leng ba ka outpost ka ba nakaliang jong kasoka ya ka balay tu yingi da o minister bari pe ya katanat kampo ying baramboy ngis kam ba ka jingpli ka de banya sa kamat ha ka de kalsan tari. Baknang ba kan wanra ya ke jing sungai bat ya ke jing senia jong ki pai bahang ni ha ka bai de bar ki tu ki la ki department ki bai ban ai ya ke jing ya da na ko da jong ki no sungai ni da condemn ya ke ne ka rukom one le na ka liang jong ki pulit jong ka Assam ke ba kumno bakin wan banuan sadu ni ka cakah ni kadang de hapok ke mukro ka de hapok ke me tementang sini suruh ngiramut wan hang ni mut benek sedu ka jaka ba kadai border ba ka Assam tende namar hang te khamat gila don bala pam du ding ba ngim na su banya khamat ten de ngin dala so nat ban poi hadu ka border jong ka Assam ban me MLA don hang ni i kham sungthu kham bhai ka dong ka than sini te henrei na ka len jong ngim la ban pediang ye ke ba kum kini ki jingla namala ki pulit jong ka me kalia kilik ban le kum ni Assam na thai ki Assam ki dum song tala tengi ru dalai le ngin pediang
ya kena kejung wan le jubor nak kalian joki ngila ya minin ngila simi karai ban ai ya ban kentu ya sokar joka state ke jongi ba kin ai ya ke inquiry na kalian jong ke NIA te langsung tu ru karkum ke jinge tu ba lakung no na kalian ke sokar kian don ke judicial inquiry nanti kami judicial inquiry keladap minin nama kala ke report nanti kita submit but kadon na kalian jong ka judicial inquiry ke bakin ai but khamtam na kalian jong ka sentu kanu kanu agency ke baki jule ye ke bukum gini ke kam awak ni propose na kalian jong ka NIA bela don kinu ke bukum gini ke jingja ke bedai but kidu investigation na try ngangit scam ba na kalian jong ka sarkar mekelia ka diban ai ya kata ka jing demand haka ba diban wan ya ka jing sisa ka ba di halor ka ni ka jingja ka ba ngilai I plan ba ka long ka jing wan thombo na kalian ka sam bat ban pensitom ya kita kiba lawan le ya ka bukum ka ni ka kam jubor hapo ka state ke jong hapo upot sam jong ka state ke jong